Kublai pibro ki prok pajor ki wajud santanat ban sengap iki kubo sport hakane ke channel. Te prolog hakane ki video ngan wan ra shapi ya santeli kiri babanana. Lani kiri ki baju pau hakakam jingale kai football. Ki bado rung menta ka samoy shaka FIFA World Cup arajar arpun riu. Kini kiri babanana ke banengkong dai kari Italy. Kandai laisen kenti ya kari Italy banduk rung caka FIFA World Cup. Hadin bakaduk rung house name arjar katpra. Kaduk rung house name arjar arpuar. Bat menta house name arjar arpandriu. Tadangi paisya kari Italy kedai kawai na kiri kebala job bonsen ya ke FIFA World Cup. Bat kelayok rung ro haduk kat arsen. Bat kabat ro hak kerdan kebakat ar hak ke FIFA ranking. Andrei Pause kari Italy ke klemla banyo rung caka FIFA World Cup arajar arbunriu hadin baka syarem lengba ka playoff raw hakamat ka Bosnia lengba ka penalti kaba arpat na pedang gini ke santeli kiri badurung caka FIFA World Cup day kari Denmark kadan sibon kirang elek kai bakensai ki bayelek kai ke English Premier League kumjo hakan La Liga Henry ke Denmark menta ka semoy kaduk rung syaka FIFA World Cup. Ke Denmark kadai keri ke balayok rung Enriu Sen. Bat ka bat hakerdan ke ba arpeu haka FIFA ranking. Ke jingdo rung ke Denmark syaka FIFA World Cup. Kalong ke jingdo mensen iki rangalek kai bapau ke negeri. Kebalai pan na pedang kini ki santeli kiri baduk rung syaka FIFA World Cup kadai ke Nigeria. Nigeria kelayok rung Enriu Sen ke FIFA World Cup haki semoy baladeb. Henry Pause menta ka semoy ke klemla ban yok rung. Ka Nigeria kadai ke wei negeri baklain bor kabat hakerdan ke ba arpun riu ha ke FIFA ranking. Kadba ke basaupat day keri Ukraine. Keri Ukraine kadai ke babat hakerang ke balai PUR ha ke FIFA ranking. Bat kadang dep ban ya rung tang sisen caka FIFA World Cup. Henry kadai kari ke bapau pat hakikam jingale kai football. Daga jingdan bon ki plia ki bayale kai klub bapau hari Europe. Kadba ke bakado dai kari Poland. Kari Poland kadai ke wei na kiri ke balarung bon sen caka FIFA World Cup haki samoy baladep. Daga bayo rung kendai sen. Bat kabat hakerdan ke balai pusan haka FIFA ranking. Henry menta ka semoy ka Poland ka klemla ban ya rung kalong ke jings nyausi ke bakrau ya orang elek kai bebanana jongka Robert Lewandowski da ke jing temu ba kandai ke jing elek kai ke bakado na ke benta jong Henry Pause uhap ban kelet no ya ke balajia diprok kini dai ki santeli kiri ki bapau ki badan syakmat ke FIFA ranking ki badorung FIFA World Cup arjar arpunriu Henry klem da Kenya kari Rusia ke balayok rung kadwai sen ke FIFA World Cup. Henry nak kadau ke jing sya suspend ke FIFA halor ke jing hirtma kari Rusia ya kari Ukraine. Henry ki wei pat kiri ki baju rung ke FIFA World Cup ki badurung ki ba klem da kentup agin ki santli kiri ke daikum ke Cameroon, ke Chile, ke Peru, ke Costa Rica, ke Honduras, bat ke Trinidad and Tobago. Haba pai pat sya ki arteli kiri ki bengla ban ong kiri babon riu tam ha ke pertai kum ke China bat ke India kimpat yo rung sya ke FIFA World Cup. Perlong nak up ka step channel lada pikwa ban thong ngai kino ki jingele kai ki pa pisnya tunat ki jingele kai football hang nei anda pilatan chane pinyo I ke nei ke batho ka football match prediction. Anda pila nyon hang ne ha football match prediction kini dai ki jingele kai ki ba menta kat hadop ngalapen mi ya ke ne ke video Henry ke jingele kai ha pedeng ka PSG bat ka Arsenal kan sapau haden bala jan poi ka jingele kai ti kumang ile yo I menta ba ka jingele kai kadang don sa kumba arpeus ngi ai bat menta ngan pni pi hang ne kumno ba pin thong bat kumno ba pin job ya ki jingele kai ha ba pi thong ti kuma pe ya I hang ne ba ka jingla kai ka dai hapdeng ka Liverpool bat ka Chelsea bat ka win percentage ka dai 90%
but PE ba hang ne PE ka Liverpool kan dai peu ka Chelsea ka dai not point kan dai peu but not point pra peu hang ne ti hang ne PE ba ka ka odd jong ka Liverpool ka kham he ban ni ka odd jong ka Chelsea han rei phim la banong pat ngắn thong nai ka Liverpool ba he ka odd ngan yo bon bat kan job han rei ki don ki tim ki ba klain bor ka odd jong ki ka rinแต่หังในงานเป็น EP กุมโนบะพินทองอันดาพิละยันเฮาในบะทอ place bet แต่กันสปาวกะ advertise กุมเนบัดสักครั้งในกันในกะอัดนะจรองสักครั้งในกะอัดนะจรองพี่อีบาละปาวนุครอสบันคังบัดหังในพี่อีบาอุกวนจิงเอาดอนชิสปาอาร์โพอาร์บัดหังในกะทอบามโนบันจอบอับเดงกินเนบัดกะเป็นอีหังในกะลิเวอร์พูลเชลซีบัดดรอทีบันท่องหังเนพิหาบันเจตตั้งก็ไว้ในประเด็นกินในไลน์ตลีแต่ระดับพิกว่าบันเจตยากับลิเวอร์พูลก็หมดระดับพิท่องชิกอนพินยออีเวย์ปอนหรือพอไลก่อนแต่ระดับพิท่องปัดหดูชิเพลก่อนพิละบันท่องหดูชิเพลก่อนพินสยอขันริวปอนไลเพลก่อนระดับกับลิเวอร์พูลก็จบเฮนรี่ระดับกับลิเวอร์พูลกันเร็มก็หมดกันนี่ก็ชิเพลก่อนพินโดบัดละดากับเชลซีละดาพิท่องปัดยากับเชลซีเป็นยอดตังคัดสันปอนหรือเพลนมาร์ก็อดจงกากาคัมริดที่ละดาพิเจตปัดรอมอละดาพิเจตปัดรอกับเป็นอีกุมเนกับเป็นอีพิหานีฮัตไรตัวทัลริตันกับมุดกับบาพินยอที่บาพินท่องยังนี่ก็จิงเละกายนุกสาหังเนงานท่องยากับลิเวอร์พูลเวลายังเจ็ดยากับลิเวอร์พูลกับเวก็อดจงกากาคัมแฮบัดกับเวnga ong ba kan sala ban job ha jing mundur jonga namar kay kun halayeng te hang ne ngan jet ya ka Liverpool han rai phi pat phi dai ban jet ha jing sneu jong phi te hang ne ngan yan place bet te kapor bang yan place bet ro kala ban pau at kan ne don ki ba pau don ba kam pau te sa khang ne ni ka at pin se yo i ba ka pau hang ne bet place successful te man ta phi la de ban thong ya gini ka way na gini mo kan ni jing la kai padang ka Liverpool bat ka Chelsea te menta phi ka ban pet ya tu ki history ka don ka ne ba tho ang ne betting history da pinyan ha ni ki dot light li phi here se try phi don ni ka betting history ta hang ne phi ya i ba hang ne ha betting history ka dai pending te kan ni ka pending ka mut empat penbena mano ba job mo ti ladak jing le kai ka ko chiteng snia kala ban simpor ban update hang ne ba phini i ba mano ba job hang ne phi yo coin ne phi du coin tang ne phi yo i ba phi thong shi pheu coin bet bat ko odd dai ka odd ka dai not point khan dai pheu bat lada phi job phi yo extra riu coin hang ne bat ka ne ka klem pen i yo point hang ne han rai phin se yo khan riu point lai pheu coin hang ne ti lada ka job phin se yo nong riu lada karem pen sadu nong shipel ti anda phela bon new coin phi ong phin le ayu ya new coin menta namar menta ban withdraw la ne ban claim yo new coin don kam hadu riu spa coin han rei menta la ailat pat yo new coin phila ban ya shimenta ke jingel kai hausi da ka ba pithet ya ki ticket hausi la ne phila ban ya shimenta ha ka lucky draw ban pen bon yo coin jong phi la ne ba phin job da ka pisa bashisha te kum kan ne phi yo i ba kan ke jingel kai hausi ngila de ban pen le kai ka wei ka price ka bashi hajar bat ka ne ka price ka dei ka ba arspa tengka bat ka dor jung ka ticket dei tang ar pheu coin da phi kwa ban thet phila ban nyon ha ka tu ka thet ticket hanga ka pau kum ne na phi ka la ban pau thet ticket bat phila ban thet ya ka ticket bat la dan kan bok phila ban job ya ka pisa basisha dak ba pendan kam tang dau coin ti ban download ban install ya ka app ka step channel sapet ya ka video ka ban sapau ha screen jong pi bat phila ro ban nyon ha ka link bat ha comment jong ani ka description ha ngamut ang ban nyon ya ka link ha description jong ani ka video bat ha comment jong ani ka video te tar do ngale ya kendo ka wai pat ka video khuble shibona